Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sa shisien, ki khun kiba ïeit jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei bad ngi sngewnguh ïa U Trai ba la pynïoh ïa ngi da ka por, uba ai ngi da ka kabu kaba ngin ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Blei. Shuwa ngin poi ka khubor jong U Blei, nga ai khublei ïeit ïa phi naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ki hep kiba ïeit ki jong U Trai, ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai jong ngi, ba u long U Jisu Khrist. Nga pdiang ïa phi da ka jingïeit ka jong U Jisu, ïa uwei pa uwei baroh kiba sngap bad kiba kloi ban shahshkor ïa ka khubor ka jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid U Blei u pynkhih hapoh jong nga, u buh kane ka khubor kaba ngan sam hapdeng jong phi, ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Hapdeng jong phi, ki hynmen ki para, ki paralok parajor, hapdeng jong ngi ki jaitbynriew, u ai kane ka khubor kaba ngan sam hapdeng jong phi. Ka khubor ba U Mynsiem U Blei u buh ha ka dohnud jong nga, kaba ngan sam hapdeng jong phi, kata ka dei ka long shaphang ka jingbitar U Blei ha ki khun ka jingbym kohnguh. Nga kyntu ïeit ïa phi bad nga ïawer ïa phi. To ïa shim ïa ka Baibl ka jong phi, ïa pule ha kane ka por bad sngap ïa ka khubor kaba U Trai u ai ba ngin shahshkor jong kane ka kynta. Kata ka dei na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Ephesos, 5 lynnong, ka dkhot kaba 6. Ki kyntien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Wat ai ïano ïano ban shukor ïa phi da ka ktien thala, namar na ka bynta kine kiei kiei ka jingbitar U Blei ka wan ha ki khun ka jingbym kohnguh. Ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong U Blei, nga shim ïa ki kyntien kiba ong ba ka jingbitar U Blei ka wan ha kita, ha uta, ha kata ki khun ka jingbym kohnguh. Paralok parajor kiba ngeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, une U Blei uba ngi shakri, uba hok, uba khuid, uba bha, uba ïeit ïa ngi, uba dap da ka jingisynei, u bym don ka jingduna, une U Blei uba ngi mane, u dei U Trai jong ki met ki mynsiem jong ngi, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew. U long uba halor bad uba hakhlieh tam. Ym don shuh da uwei pat uba kham khraw, ym don shuh da uwei pat uba khraw ïa ba kat ka jingkhraw une U Blei ba ngi shakri. Uta u dei U Jisu, U Blei jong ngi, U Jisu uba na Nasareth. Une u Syiem jong nga, u Syiem jong phi. Phi tip ne, U Blei u ïohi ba ngi long kita ki nongpop. U Blei u ïohi ba ngi long kita kiba la ryngkang ïa u. U ïohi ïa ki jingpalat jong ngi. U ïohi ïa ki jingbymhok ki jong ngi. U ïohi ba kata ka burom ka jong u ka la kynriah noh na ngi. Dei te ka daw u Paul u kren. To ïa pule lang bad nga ha kane ka por. Na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 3 lynnong, dkhot kaba 23. Ong, namar baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ka burom jong U Blei. Sngap. Ka pop ka pynïakhlad ïa ngi na ka burom jong U Blei. Ka pop ka pynïakhlad ïa ngi na kata ka jingïadei bad U Blei. Ka pop ka pynjngai ïa ngi na ka mon jong U Blei. Ka pop ka pynjngai ïa phi, ka pynjngai ïa ngi na U Blei. Ka pop ka pynïakhlad ïa u briew na ka jingim. Ka pop ka pynïakhlad ïa u briew na kata ka bneng. Ka dei ka pop. Ka dei ka pop ka pyrshah ïa U Blei. Ka pop ka pyrshah ïa U Blei. Ki hynmen ki para kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa nga. U Blei u ïeit ïa ngi. U ïohi kine ki jingryngkang ki jong ngi. U ïohi ki pop jong ngi. U ïohi ki jingduna jong ngi. U ïohi ki jingbymhok ki jong ngi. Ngi la long kita kiba la duh jingkyrmen. Hynrei ka don kata ka jingaiei ka jong U Blei. Don ka jingisynei ka jong U Blei. Ka don ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi. Ka jingïeit ka jong U Blei, phi, ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi ka long ba da kaba u khot ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. U Jisu u ong kumne. To pule kata phi lah ban lap na Gospel jong u Mathaios, 4 lynnong, ka dkhot kaba 17. Naduh kata ka por u Jisu u sdang ban ïalap, u ong kumne. To kylla kaba mut. Naba ka hima ka bneng ka la jan wan. Kaba mut ba ngin ïeh noh ïa kata ka jinglong barim jong ngi. Ngin ïeh noh ïa ka pop. Ngin ïeh noh ïa ka jingryngkang ka jong ngi. Ngin ïeh noh ïa ka jingbymhok ka jong ngi. Ngin pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong nga, ka jingim jong phi. Phin pdiang ïa ka hima ka jong u kaba la wan. Ynda phi la pdiang ïa u Jisu, phin long ki briew kiba la khoh lor. Ynda phi la pdiang ïa u Jisu, phin long ki briew kiba la thaw thymmai. Ynda phi la pdiang ïa u Jisu, phin shem ïa ka lynti jingkylla kaba mut. Ynda phi la shem ïa u Jisu, phin tip ban ïaid ka lynti jong ka jingim. Ynda phi la shem ïa u Jisu, phin tip ïa ka lynti ban pynpoi phi sha bneng. Haleluya. Jisu u ong, to kylla kaba mut. Naba ka hima ka bneng ka la jan wan. Ki hynmen ki para, nga ong ïa phi, lada phi dang ïohi ïa lade phi dang sah ha ka pop, lada phi dang ïohi ïa lade phi dang ïaleh ha ka pop, lada phi dang ïohi ïa lade phi dang ryngkang ïa U Blei, lada phi ïohi ïa lade phi dang leh ïa ka bymhok, ka mut kine ki jingleh jong phi ka pyrshah ïa U Blei. U Blei u bitar ïa kita kiba pyrshah ïa u. Namar phi ïohsngew ïa kine ki kyntien kiba u Jisu u ong, kylla kaba mut. Phim kohnguh ban kylla ba mut. Phi ïa im beit ïa ka pop, phi ïa leh beit ïa ka pop. Ka mut ki jingleh jong phi ka pyrshah ïa U Blei. U Blei u bitar ïa kita ki khun jong ka jingbymkohnguh. Haleluya. U bitar ïa kane ka pop kaba don ha phi. Ki hynmen ki para, nga ong ïa phi, ka por kam dei shuh ba ngin lehkai. Ka por ka la dier ïa phi. Kylla mut ïa ki pop jong phi. Pan map ïa ki pop jong phi. Ka jingmap ba phin ïoh tang na u Jisu. Uba lah ban map ïa ki pop jong phi tang u Jisu. Tang u Jisu uba lah ban ïalam ïa phi sha kata ka ri Kanaan, ban pynpoi ïa phi ha ka jingim ka bymjukut, ban pynpoi ïa phi ha ka jingsuk junom la junom, ban pynpoi ïa phi ha bneng, ha kata ka trai shnong ka jong phi. Tang u Jisu. Tang da ka jingmap ka jong u Jisu. Lada phim pat ïoh ka jingmap nangne, phin ym poi ha bneng. Phin ym poi ha ka hima U Blei. Phin ym poi ha ka ri Kanaan. Lada phim ïoh ka jingmap, ka jingmap phin ïoh tang na u Jisu. Tang da ka jingïap ka jong u Jisu halor ka diengphna. Ka dei ka snam la plie halor ka diengphna. Tang da ka snam ka lah ban sait khuid ïa ki pop jong phi. Tang da ka jingkñia kaba shisien halor diengphna kaba lah ban map ïa ki pop jong phi. Ym dei da ka mrad, ym dei da ka masi, da ka blang, da ki syiar ba lah ban map ïa ki pop jong phi. Nga ong ïa phi, uba lah ban map ïa ki pop jong phi, ba lah ban sait khuid ïa ki pop jong phi, uba lah ban pynïasuk ïa phi bad U Blei da kane ka jingkñia kaba im, kaba shisien, ba u Jisu la aiti halor diengphna. Tang da u Jisu u lah ban map ïa ki pop jong phi. Kylla ba mut. Ïasuk bad U Blei. Pynkloi, wat pynslem. U Blei u bitar ïa kita ki khun jong ka jingbymkohnguh. Lada phim kohnguh ïa kine ki kyntien ba ong u Jisu, lada phim sngap ïa kine ki kyntien ba ong u Jisu, lada phim pdiang ïa kine ki kyntien kiba u Jisu kren, lada phi leh bym sngewthuh ïa kine ki kyntien ba u Jisu ong, kylla ba mut. U Blei u bitar. Phi ïohsngew kane ka por. Pynkohnguh ïa lade ha ka jingkylla ba mut. Wan ha u Jisu. Pyndem pynrit ïa lade. ha ka kjat jong U Jisu. Pan map ïa ki pop jong phi. Pan map ïa ka jingryngkang ka jong phi. Pan map ïa ka jingpalat ka jong phi. Pan map ïa ka jingbymhok ka jong phi. Namar ngi tip ka hok ka ïaleh pyrshah ïa ka bymhok. Ka bakhuid ka ïaleh pyrshah ïa ka bymkhuid. Ka pop ka ïaleh pyrshah ïa U Blei bakhuid. Haleluya. Haleluya. Ha kane ka por nga ong ïa phi, peit, U Blei u bitar ïa kita ki khun ka jingbymkohnguh. Don na pdeng jong phi ruh. Wat sngew biang tang ba phin don ha kata ka nam. Ki bangeit, phi don ka kyrteng. Ki bangeit, wat sngew biang tang ha kata phi don hapoh balang jong phi. Nga ong ïa phi, lada ka jingim ka jong phi, phi dang leh ïa ka bymhok, phi dang ïaid ïa ka bymkhuid, phi dang jngi ïa ka thwei jong Soitan, phi long ki khun bymkohnguh ïa U Blei. Phi riew bad ka pyrthei. Phim shym riew bad U Blei. U Blei u bitar ïa kita ki khun jong ka jingbymkohnguh. To pule kata phin lap. Ka shithi u Paul apostol sha ki nong Rom, shi lynnong, dkhot kaba 18. Ki kyntien ba ong kumne: Namar ïa ka jingbitar U Blei la pynpaw na bneng pyrshah ïa ka jingbymriewblei, ïa ka jingbymhok baroh phar ki jong ki briew, kiba pynpep keiñ ïa ka jingshisha da ka bymhok. Kiba pynpep keiñ ïa ka jingshisha da ka bymhok. Na bneng U Blei pynpaw kata ka jingbitar pyrshah ïa kita ki bymriewblei. Bun mo. Ïa lehse phi sngew biang, phi don tang hata hapoh balang. Ki jinglong ki jingim jong phi, phi riew bad ka pyrthei, phi jngi ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. U Blei u ong wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad ka pyrthei. Pynkylla dur ïa lade da ka jingpynthymmai. U Blei u bitar pyrshah ïa kita ki bymriewblei. U Blei u khot ïa ngi ban kohnguh ïa u, ban long kita ki briew kiba riewblei. U Blei u bitar ïa kita kiba pynpep ïa ka jingshisha da ka bymhok. Ko ki hynmen ki para, wat pynthut ïa kita na uta kiba kwah ban im ha ka jingshisha. Wat pynshoi ïa uta uba im ha ka jingshisha. Ha kine ki sngi mynta, ka bymhok sawdong kaba ngi phai ka la jlei tang ka jingthok, tang ka jingshukor. Uba kren hok, uba im hok, uba la duna. U Blei sngewsih. Nga ong ïa phi ha kane ka por ba mynta, ngin ym pynsngewsih ïa U Blei. Ngim dei ban pynbitar ïa U Blei. Ngim dei ban pynmong ïa U Blei. Phi la tip ïa ka gospel. Phi la tip ïa U Blei ba im. Phi la tip ïa U Blei ba khraw, U Blei ba don bor, U Blei ba halor baroh. Nga ïawer ïa phi baroh, pdiang ïa u ha ka jingim jong phi bad pynsngewbha ïa U Blei. Pynsngewbha ïa U Blei. Pynkohnguh ïa ka jingim jong phi ha U Blei. Pynrit ïa lade ha une uba khraw bor. Pyndem ïa lade. Pynrit ïa lade. Pynlong ïa lade kum u khunlung ha une uba kham khraw, ha une uba khraw, U Blei jong ngi. Pynsngewbha ïa u. Da kaei phin pynsngewbha ïa U Blei? Da kumno phin pynsngewbha ïa U Blei? Da kumne nga ong ïa phi, ka jingpynkohnguh. Ka jingpynkohnguh ka dei kawei ban pynsngewbha ïa U Blei. To ngin ïa pule kata Samuel kaba nyngkong, 15 lynnong, ka dkhot kaba 22. Sngap ngan pule. Te u Samuel u la ong, U Trai u sngewbha ma ha ki jingainguh thang bad ha ki jingkñia, kumba ha kaba kohnguh ïa ka ktien U Trai. Ha khmih kaba kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia bad kaba shahshkor ban ïa kaba ka khleiñ ki lang sohmoh. Ha khmih, peit bha, ïit bha, bishar bha, kylli bha. Ka dei ka jingpynkohnguh, ka dei kaba kham bha, bad ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingpynkohnguh. Hei phin pynkohnguh, phi ïohsngew ïa ka gospel. U Jisu u ong kylla ba mut. Pynkohnguh ha kane ka jingong ne ka ktien jong U Blei. Kylla kaba mut. U Paul u ong sha ki nong Philippi, shi lynnong, na khot kaba 27. Ka rukom kaba phi im, ka rukom kaba ngi ïaid, ka rukom kaba ngi kren, ka rukom kaba ngi leh, ka rukom kaba ngi ngeit, ai ba kan ïadei bad ka gospel. Ngin im, ngin ïaid katkum ka gospel. Kohnguh ïa U Blei. Kohnguh ïa ki ktien jong u. U Blei u ong, bret ïa u briew ba tymmen. Bret ïa u briew ba tymmen. Bret ïa ka jinglong barim jong phi. Bret ïa ka jinglong barim jong phi. U Blei u ong, ri khuid ïa lade. Ri khuid ïa lade. U Blei u ong, sumar khuid ïa lade. Im ha ka jingim kaba khuid. Ïaid ha ka hok. Kren ïa ka jingshisha. Leh ïa ka jingshisha. Ong U Jisu, ale wan bud nadien jong nga. Men ïoh ka jingkynshew na bneng. U Jisu u ong kat kita kiba kwah ban bud nadien jong nga, to ai ba kin len ïa lade. Pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Bud ïa U Jisu. U Jisu shano un ïalam ïa nga ïa phi? Nyngkong un ïalam ïa nga ïa phi shano phi tip? Sha wah Jordan. U Jisu wan ha u Ïoannis Nongpynbaptis. La pynbaptis ïa U Jisu da u Ïoannis Nongpynbaptis. Hadien nangta wan U Mynsiem Bakhuid. Hadien kata u ïohsngew ktien na bneng kaba ong, une u long u khun jong nga uba nga ïeit, haba nga sngewbha eh. Ka bneng ka la plie. Haleluya. U Jisu ïalam ïa ngi sha wah Jordan. Ba ngin, kumba U Jisu la aiti ha ka jingpynbaptis, ba ngi ruh ngin bud ïa U Jisu. U ong nga long ka lynti jong ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don ba wan ha Kpa hynrei tang da nga. Ngi ruh ngin ïaid ka lynti jong U Jisu ba ngin aiti ha ka jingpynbaptis ha ka um bad ha U Mynsiem. U Jisu ong ïa u Nikodemos, lym da kha ïa me na ka um bad na U Mynsiem, men ym ïoh ban leit ban rung hapoh ka hima U Blei. Pynkohnguh ïa lade ha U Jisu. Ktien jong U Blei ka ong ïa ngi, long phi kiba la dap da U Mynsiem Bakhuid. Pynkohnguh ïa lade, ai jaka ba ka jingim ka jong phi ba U Mynsiem Bakhuid un dap ha phi, ba U Mynsiem Bakhuid ïoh ban synshar ïa phi. Jisu ong, men ïeit ïa U Trai ba U Blei jong me da ka dohnud jong me, da ka mynsiem jong me, da ka jingmut jong me bad da ka bor ka jong me. Ïeit ïa U Trai da kaba aiti lut ïa lade. Ïeit ïa U Jisu da kaba ai lut ïa ka jingim ka jong phi. Ïeit ïa U Jisu da ka dohnud kaba theh mynsiem sha U Blei. Ïeit ïa U Jisu. Ïeit ïa U Blei. Haleluya. Kohnguh ïa U Jisu. U Blei u sngewbha bad u shem sngewbha lada ngi kohnguh ban leh ïa ka mon ka jong u. Ong na Gospel jong u Lukas, 7 lynnong, dkhot kaba 30. Ki Pharisi bad ki riewsaid ki kyntait ïa ka mon jong U Blei, ki pynsniew ïa lade. Kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Leh ïa ka mon jong U Blei. Lada phi kyntait ïa ka mon jong U Blei, phi pynsniew ïa lade. Ym u briew ba ong ha nga, A Trai, A Trai, un ïoh leit sha ka hima U Blei. Hynrei tang uta keiñ uba leh ïa ka mon U Blei U Kpa uba ha bneng keiñ. Ong na Gospel jong u Mathaios 7 lynnong, dkhot kaba 21. Tang uta uba leh keiñ ïa ka mon U Blei U Kpa uba ha bneng un ïoh poi ha bneng. U Paul u ong sha ki nong Ephesos, 6 lynnong, dkhot kaba 6. Ym da kaba shakri ha khmat kum ki nongpynsngewbha ïa ki briew, hynrei ba phin long kum kita ki nongbud ki jong U Blei, kum kita kiba shakri ïa U Blei, kum kita kiba kohnguh ïa U Blei ban leh ïa kata ka mon ka jong U Blei. Da ai phin leh, leh da kaba aiti lut, leh da ka dohnud, leh naduh ka mynsiem, leh da kaba shim jingkitkhlieh, leh da kaba ngi sngew ba ngi la rai kut, leh da kata kaba phi sngew kordor ban leh ïa ka mon jong U Blei, leh da kaba sngew kyntang, Leh da kaba ñiew kyndang ïa ka mon ka jong U Blei. Shakri ïa U Blei ha ka jingkmen. Shakri ïa U Blei ha ka jingïeit. Shakri ïa U Blei ha ka jingkut jingmut. Shakri ïa U Blei da kaba bud ïa U Jisu. Ka jingbitar U Blei ka wan ha ki khun jong ka jingbym kohnguh. Kumne nga ong ïa phi, wat pynsngewsih ïa U Blei, wat pynbitar ïa U Blei. Pynsngewbha ïa U Blei. Phi dei ki jingthaw jong U Blei. Phi dei ki jingpynlong ki jong U Blei. Phi dei ki khun ba siewspah ki jong U Blei. Peit, la pynlong ïa ngi kumne da U Blei. Nga lem phi ngi dei tang ki briew. Na lade ngim don ei ei ruh em. Baroh ki long ki jong U Blei. Baroh ki la ki jong U Blei. Te ka jingim ka jong ngi, tang U Blei ba dei hok ban ïoh ïa ka. Pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Pynsngewbha ïa lade ïa U Blei. Kynmaw, to pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Te un ai ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Kane ka khubor U Mynsiem U Trai u buh ha ka dohnud jong nga. Ngan sam hapdeng jong phi. U Blei dei ban kyrkhu ïa phi. Un da kyrkhu ïa jong ngi kynta. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka bor. Katba U Blei ai ïa ka khubor, ngin sam hapdeng jong phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka bor.